Para riba iet, nga ay kublay pibaro. Hagani ka ayom liur ki jingja bas ngosi ha kamaryang kila tenjo ya gejat benrio jongi. Hagini ki kendiat tayo balalet, ngila saki ya gejing penjat ke bajur bah, namar kejing shlay bat kejing tua kendo. Ki yeng ki sem kila syapen pra, ki lengka kila syak taplup ha ki long yeng baro kila syapen kan ria ajaka. Ki ki baklan kila rongno ki jing kieng, kila penjulor ki surok, bat kila bu ha kejing ma kejing ki babon. Kini kijing ja kilawan ra kijing sngosi ya iwei pe iwei inong India. Kajing sngosi jeng kitigi long yeng ki beladu no ik baiet baton. Kalalong kajing sngosi ke ba ngi baro ngi lamat lang. Hangno ba kajing kawan ki brio jong ke NDRF bat SDRF ki wei ki bor pahara bat ki wei ki bamla banyo la trish tom klem sange miet labat sngi ban pelat iki brio. Kibriyo ki baslur jongi ki pendon kamru ya ki kor ki bor, kum ki thermal camera, ki live detector, ki ksau balak banchusma, bat ki drone ki bapet ngor. Ya kini barok la pendon kam ban penstet ya ki kam pelat im. La penpoi ki tiar jengerap di ki helikopter, bala penkit di ki lingsun ya ki bamensau. Hagini ki por jong ke jingsya penjulor, ki sipai jongi ki lawan cakmat kum kinong penim. Kibriyo nakathan, kinong tray mans ngobha ke imlang salang ki doktor bat ki bor sensyar baro kila persyangkat bala akan ke por jong kejing ngapen pau kejing sngongu ke bakrau ya iwei pe iwei inong syong snong iba akan ke por ke ba ilabu kejing long brio halor ki baro para nong syong snong ba hapadeng kejing sya penjular ha kejing shlai bat uslap ubajur. Kajamu bat Kashmir ru kelayo ya arteli ki maujam ki bakerpang ba. Kini kim shim la kring than ya gejing perkat jengki pat ba. Henry onda pelio sngo shapang jengki ngati kena bapin sngo kemen. Ha pulwama ha kawai ke madan yel akai. Ki breu kele lumlang bansaki ya gejing ja ke bapela. Kajingil akai cricket menmiat bat mensngi ke benengkong ke bela penlong ha pulwama. Ke bamunchwa ke long ke bamla. Menta kala kelalong kajing shisha. Kat ba kejat benrio jengi kanang kela. Kani kejingil akai ke di shisha kata ke benta jong ke Royal Premier League. Ha ke baki kenhun baper na jamu bat Kashmir ki yakun. Kejinglet pet ki hajar ngut ki brio kamtam ki samla. Ya kejingil akai cricket hapo ki jing thaba ha pulwama ha ke pormen miet. Ke long shisha ke bapela. Paralog kejingil akai ke baar ke bala kring kadai ka Khelo India Water Sports Festival ke benengkong jengkari ke bala penlong ha ke Dal Lake ke bapau nam ha Srinagar. Hoot, omla bandon ke jaka ke bakam kerpang ban penlong yakum kanie ka jing rakhie. Ka thong jong kane ka lumpung yel akai kalong ban kenteu bat penpriang ya ke jingel akai ha ha Jammu bat Kashmir. Palat pras pangut kinong yel akai na kalengkari India kele shim benta kane ka lumpung. Kinungil akai kentai kim shim laduna. Kajingi shim benta jongki kala janya rengkat bat kishen rang. Nga ai kublai ya baro kinungil akai, kibele shim benta kani kalumpung. Kajing ai kublai kerpang ya ka Madhya Pradesh, kabala kurbon kitakma, bot zaka Haryana bat ke Odisha. Nga sngongo da ke donot baro, ya kajing pediang sngovha bala peni da ke Sarkar Jammu bat Kashmir, bat kibrio jongka. Paralog, banya sam ya kejing syam na kani kalumpung ngel akai bat pi baro. Ngala perkat banya kran bat arngut kinong ngel akai kibele syam benta haka. Iwe ni kini idei i Rashmita Sahu na Odisha bat iwe par idei Mohsin Ali na Srinagar. Ngala ai kublai i Rashmita na kabenta ka jingjob jong i hakal yang ka sports. Ilaong kublai shibon. Ngala ong i Rashmita bakinong sngap jong i kikwa bhaban tip syapang jong i. Bat ka jingyat lenti jong i ha ka jingil akai sports. Ngalaong ba mangaru ngakwa bhabantip. I Rashmita Sahu iliyathu be idei na Odisha. Bat ile akai King Liang Kanu. Ila sedang ya ka jingyat lenti jong i ha ka kam sports ha ka senam arajar kat nyo. Ha ka ba ile akai canoeing. Nadu ka takapor ile shim benta ha ka kerdan ile akai ha ka ri kentop ha ka national championships bat ka national games. Shushu iliyathu bila job saupui teli kita kema. Kata kat lai teli kita kema ksiar, kat sau teli kita kema rupa, bat kat sau teli kita kema renong.
Ngalakali kumno ila sedang bandon ya ka jings ngau tenat haka sports. Ngalakali mano bala ai mensiam i ningkong ban siam ya kani. Ngalakali hatu la don na mano haka long yeng jung i bala je don benta haki kamela kai sports. Ila ong Nakashnong ba iwan, judon kal babe shiki kamela kai sports. Haka wegasngi, kaladon gajingya king liang kabalaja haka wa kabadan hajan. Ilalet syata tang banjingi rengkat bat ki perlok jungi. Kat bakidang ya jingi, kawai kaliang kanu kayak kalayat najan. Impat tip syapang jongka hakata kapor. Kumta ila keli perlok jungi, kania. I perlok jungi le tu, baha jagat pur kadon kasai sports center haka baki hikai ya kum kini gijingela kai. Bat baitai perlok itmu ban let syata. Ila syam bakalong kabas tenat shibon. Imtip ru ke kata kejingel akai. Tang bani i ki kena ke bel akai ha ko bat i king liang. Bat kala pensngo tenat ya i. Kumta ila ong ya itai parlok. Ngaru ngakwa ban let. Te tho kumno ngala ban penyaso bat kata kejaka ba ai jing hikai. Itai parlok ila ong to let chata bat ya keren bat ki. Hakatahi kesngi ila let pai shalayeng bat ila ong ya ukpa. Papa, ngakwa ban let ngakwa ban rung hakane ka center. Ukpa jeng i ula menjur bad ula yalam ya i syata. Hakata kapor, syamladan ki trial. Nregi coach ke liat ho, baya ki trial laju penlong hau benai rempang ne leber. Kila ong ya i ban wan biang hakata kapor. Kumta ila wan pai hakapor badan ka trial, bad kumta ka jingya lenti jeng i kala sedang. Ngalakali Rashmita, kumno kalong ka jing syam shimet jeng i haka Khelo India Water Sports Festival kabalalong ha Kashmir. Ngalakali hatu kani kadai kasian ka benengkong ba iwan jingo ka Kashmir. I Rashmita ilaong bakadai kasian ka benengkong ya i ha Kashmir. Lapenlong hangto ya kalumpung ya kai Khelo India Water Sports ka benengkong Ili shim benta haki arteli ka jingel kai. Ka jingya kun marway ba arspa meter. Bat kajingnya kon arngut basan spa meter. Ila job iki takmak siar habaroar. Ngalai kublai ya i nagbenta kini kijing job. Ngalakali banalor kijingel akai ki ai kijing sngo tenat jong ipat. I Rashmita ilong banalor kijingel akai isngo tenat shisha ban mare. Man ba ilet yeng haka porshuti i penti kena ban mare haka madan barim jong i. Kadai kejuk kamadan hakaba ila junang kendiat ya ke football shisian. Kumta man kapor bi ilet chata, ilet shibon ke jing mare, bat ile akai ru kendiat ke football. Ngalong bakamut baka jingil akai keladon haki tiet senam jong i, ilong hooj. Nado kelas 1 hado kelas 10, man la kapor bi ia shim benta hakanu-kanu ke jingya kop haskul, ijuan ningkong, ila julong inong job. Ngalaong syuk-syuk, bana gebenta kitu ki bakum mai, ki kuak ban kiyo syaprang haka kamela kai. Ke ka kubor ka bai kuak ban ayaki. I Rashmita ila jubab babon ki kena, kim yo alat wat ban mi na laki yeng, kam tam ki kena kantai. Laju ong yaki, kumno pin mi syabar. Bat don ki kena ki bahap ban sange no ke jingela kai, namar ke jinge kaliang ka pisa tengka. Nrei ka skim Khelo India kalalong ka jingkershan ka bakrau. Ka ai jingerap bisa, bat bon ki weipat ki rukom jingerap, ka bapenla ki kena babon baniat caprang. Kumta ka kubor jeng i kalong, wadju sange hagi jingela kai. Ka jingela kai kala banyalam yaki sya ke ai ka babha. Tang bakatay ya ka kam jengki, nrei ka penlong ru ya ka wei pakawai ka benta jeng ka met jengki ka bakot bakhya. Bat halor ki ai baro, banra ka jingel ka syakhamat, bat ban wanra ki takma na ka benta ka ri India, kadika kamram jengi. Ngalaong i Rashmita, bangas ngotenat shisha banya keren bat i. Sa shisian, ngala ai kublai ya i. Ngalapa ai kublai yu ukpa jeng i, namar wat apdeng ki jing ki babon, ula penslur ya laka kuon banya caprang. Ngala kerku kerdo ya i. Ngalayo banya keren ru, bad Mohsen Ali. Ngala ai kublai yu, bat ngala kerku kerdo na gebenta kalawai bapernai. Ula ong kublai shibon. Ngala ong yu Mohsen, bo udai sya uban nengkong ban job katak maksiar haka Khelo India Water Sports Festival.
Ya ka bala penlong ya ka hakasien ka benengkong ngala keli kumno usngo. Umosen ulong budap da kejingkemen bakraw. Banjob kata kemaksiar haka Khelo India ka benengkong balong ha Kashmir kalong shisha ka bakerpang. Ngalakali ayu ki breu ki ong syapang kani. Ulong ba barok ki keren syapang kani. Kayeng barok ka wei kadap da ka jingkemen. Ngalakali ru syapang ka jingsngo ka skul jung u. Umosen ulong ba barok ha skul jung u ki sngo kemen. Barok ha Kashmir ki ong pidei inong job tak maksiar. Tinggal ong ba ula pau nam menta, ula ong hood. Ngalakali kumno ula sedang don ke jings ngo tenat ha gejingil akai ha bat ke gejing mentoy ka ba uyo naka. Umosen ali ula ong ba ha kapor udang kena. Ujupet kai ki lieng ki bayat syasiliang ka dal lek. Ukpa jung ula keli pikwa ban persyang ya kania. Umosen ula ong hood ngakwa. Nangta ulalet sya kejakai lekai hakaba ka Madam Bilquis kalahikai yaki. Ngalaong bagi beliau na keleng kijaka kilawan syata na kebenta kani ke jingil akai ka beningkong bat kataru haga dal lek Hasrinagar. Haga jingbun kinong yishim benta bat kinong wanjngo na keleng keri India ngalakeli kumno kinong syongshnong kisngo yakani. Umosin ali ulong babaro kele sngo kemen shibun. Kibreu ki yai ong bakalong kum gata kajaka ka bapala. Ki jingdan kam hangni kilong ki babah shisha, bat baro syapang ka Khelo India kilong ki babah shibun. Ngalakali la ujulet ne am syabar ka Kashmir banele akai. Umosen ali ula jubab ba ula julet sya Bhopal, Goa, Kerala bat Himachal Pradesh. Ngalaong yu boleh yi ya ke India baro kawai. Umosen ula kubur. Ngalaong ba kejingbon kinong ele akai kiblay lum hangta. Hato ulayo parlok thamai. Umosen ali uliyato bulayo shibon ki parlok. Rengkat kilelet jingok kai hangta haka dal lek ka lal chok bat kiwe kijaka. Kilalet jingok ru ya ka Pahalgam. Ngalaong bangalayi ba kasap ele akai ha Jammu bat Kashmir kalong shisha ka bapala. Umosen ali ulaong hood. Ngalaong bagi samla jang ke Jammu bat Kashmir kidan kasap ban penlong ya kari ka basngo sarong bat mau uladep peni ya kata. Umosen ali ulong bakadai ke jing angnuat jang ban ya okur takma hak Olympics kata kadai ke thong bakongsan jang Ngalaong bakata kalong ke bapala ngala ai mensiam ba unnang ya kun. Umosen ali ulong bakata kadai ke jing pho snio jang Kajing angnut jung kalong banyo katakma Olympic. Banyo sngowe kajing rwai lakari jung ke India bala pensawa namar jung Kata kalong kabau angnut shisha. Ngalaong baka basngap yu kepenki shisha yanga. Ukon jung long yeng nong bala batri shitom. Uba po snio ki jing po snio ki bahe kum kini. Kane kapeni baka rijungi kadan hakalenti baniat jengai. Umosen ali ulong bakari jengi kan kio chaprang shibun. Ulong bagi sngungu shibun ya ke Sarkar India kabala penlong ya ke Khelo India hangto hakasian ke benengkong ha Kashmir. Ngalaong bangati kena bakata keladai ban pendap ke skul jung da kejing sngu sarong bat kejing le kemen rukum jo. Umosen ali ulaya hap ya kata. Ngalaong bang sngu tenat shisha ban ya keren bat Ngalapa ai kublai kerpang ya ukpa jung Namar watlau ya kejing jong nong belasngi. Ulatay ya kejing jong ukun da kejing atilut. Ngalaong bo mosin ru klem da shim sting ya kiktian jong ukpa. Ulat trishitom da kejing atilut hadok shiphausnem. Kani kalong kejing ai mensiam ke bakraw ya iwei pe iwei inong yale akai. Ngalai kublai ru ya coach jong ulat trishitom hadok kata-kata ban pentebet di Ngala kerku kerdo bat ai kublai ya uni usamla. Paralog, kamensiam jang ke Ek Bharat Shresht Bharat. Kamensiam jang ke jingye teli, bat ke jingkio chaprang jang ke rijungi. Kalong ke badan kam naga benta ki kampen roy. Ke jingye lakai ke dan ke benta ke bakraw, ban pen klanya kene kamensiam. Daina kata kadau, banga juong ba uta ubay lakai upernai. Kat ba ke rijungi kenang ye shim benta ki lumpung ye lakai, kata kanang roy. Kajingkit bok kit ruyang jonga ya bro arngut kini kinong yele akai
badia baro ki para nong yala kai jongki. Ko para ri ba iet jonga, ngati kena bapilai osngo syapang ka UPSC. Kani ka commission ka penlong ya ka weni ki examen ka ba tam hagari, ka examen civil service. Ngi baro bonsian, ngilas ngap iki kentian ay mensiam jong ki bawan hakamat ha ka examen civil service. Kini ki samla, bonsian ki mat iki jing Kiyo ka jaka jong ki hakamat ha kani ka jing syakri lengba ka jing treshitom ka bapura. Henry parlok, kadan sekawai pat ka jing shisha jong ka examen UPSC. Dagi hajar ngut ki kertong ki long ki bala markat jo, bat ka jing treshitom jong ki kamduna. Henry da ka jing per ki baret, kimla bandrung syo ka thup jong ki basya ajiat. Kini ki kertong nang ta ki hap ban pen kreat temai ya ki wei pat ki examen ka basyem ya ka por bat ka pisa jong ki. Ban kersyan ya kum kini ki samla ki badan sap, menta la thau ka rensan digital ka batamai bat la ai kerteng ya ka Pratibha Setu. Halor ka Pratibha Setu lalu mi ki jingtip jong ki tu ki kertong ki bala pendep ya man la ki kerdan jong ki examen baper jong ka UPSC. Nrei ki bam syem la rung satya ha ka thup kerteng jong ki basya ajiat. Kani ka portal menta ka don ya ka jaka bo jing tip jong palat shipau hajar ngut ki samla ki badan sap kum kini. Don ki bapen kreat na ka benta ka civil service, don ki ba angnot bandrung syakakam engineer, don ki bala pendep ya man la ka kerdan jong ka examen medical, nrei ki bala do no ha ka sinjam ka bakat do. Menta ya ki jing tip ba benia jong baro kum kini ki kertong la ban yo na ka Pratibha Setu portal. Lengba kani ka portal ki company Shimet ki la ban yo ki jingtip jong kini ki samla pule ki bastad bat ban aikam ya ki. Paralok ki jingmi na kani ki jingtmu ki la sedang ban pau. Da ki spangut ki kertong ki la yo akam da ka jingyarap jong kani ka portal. Ki samla ki balado ya ka kabu jong ki kam menshwa menta ki la ya chakamat da ka jingshania ka batamai. Ko para ri ba iet jonga. Menta ka jingkmi jong ka perthai barok ka wei ka long syakari India. Ka perthai ka pet benya ka jingla ka bakrau ka bala bure hapo ka ri jongi. Ngakwa benya sambat pi ya ka jingja ka bapen sngau tenat ka bayadai bat kani. Baro api tip bahagi ni gisngi ki podcast ki long ki bapau nam bha. Ki brio ki snap bat ki pet ki podcast ki bayadai bagi subjek boper. Dangshen ngaru ngeladan benta hakikat tu kat niki podcast. Kawai nakum kini ki podcast kalalong bat Lex Friedman bapau nam ha ka perthai. Ha kata ka podcast le keren ya ki babon ki phang. Bat ki breu ha keleng ka perthai kilas ngap ya ka. Ha ka jinge keren jongi ngala jarang khat ban kedau ya kawai ka phang. Weu nong ilakai na Germany ula yo snow ya kata ka podcast. Bat ka jingmut jong u kala pai syakatahi ka phang. Ula snow ya ka jinge dai ka bejeliau hado kata-kata bat ula penlong ya ka jingwat benya halor jengka. Bat nang tau le kendo ya ka Indian Embassy ha Germany. Ula tho wat ya ka shithi ban penpaw ya ka jingkwa jong u ban penya so bat ka ri India halor katahi ka phang. Menta pila ban snow lengo. Ka ai kata ka ba Modi ula ong ha ka podcast ka ba penslori we unong ilakai football na Germany. Ka ai ka phang ka ba kilay keren. Tongan penkan mau ya pi. Hakata ka podcast kum ka jubab ka wei ni gijingkeli ngala keren chapang ka wei ka shnong ha Shadol ha Madhya Pradesh. Haka ba kadan ka jingsngo tenat ka bapla ya ka football. Haka jing shisha Arsenal menshwa ngalalit jingo ya ka Shadol bat ngalai kendo ikinong ilakai football hangta. Bat hakata ka podcast ngala jarang khat ban keren chapang kitu kinong ilakai football ka Shadol. Dai ka nehi ka jingkan tho ka bala kring ya ka jingmut jing perkat jong unong ilakai football bat coach jong kari Germany. Udia temar Bayersdorfer. Ka jingim jing unong ilakai football samla ka Shadol kala pensngo tenat bat ai mensim shibon ya u. Hooj, omdan bala ban mudur bagi unong ilakai football bat tebet jong ka Shadol ha ka wei ka sngikin kring ya ka jing perkat jong ki breu na ki wei pat kiri. Menta uniu coach na Germany ula terwa ban ai jinghikai ya ki katto kanengut kinong ilakai ha ka wei ka football academy ha Germany. Hadian kane ka sarkar Madhya Pradesh ru kalayo bani kendo yu. Shen
Katto kaningot ki parlok samla jengi na Shadol kenle cha Germany banyo jing hikai. Nga sngo kemen ru Shibun bani I kumno ke jing sngo tenat eka football kanang Kiostat hakari India. Nga kwa ban kentu ya baro ki nong iet football. Man bapi yo ya kalat. Let jingo eka Shadol bat saki najan ya ke jingkala ha ke jingel akai kabaja hangto. Para riba iet. Ka jingtip syapang uji Tendra Singh Rathor na surat kan pendap ika donot jengi da ke jingkemen bat ke jing sngo sarong. Uji Tendra Singh Rathor utrai kum unong ap pahara. Hendrai ke jing trai ke bapala ke baula syem kalong ke jing ai mensiam ke bakrau ya iwei pe iwei I riu I dri. Ha ki katukan igi sinam balalit no ulalum jingtip syapang baro aksipai baslur ki bala IT lagi jing im ha ke jing syakri ya ke Mei India. Menta udan ki jing tho syapang ki hajar ngot ki martyr ki bakum kita. Naduk ka thmaba banengkong kat haduk menta. Udan ruk ki hajar terli ki dor jangki ni geru shlur. Sisien ki kentien jang wei ukpa jang martyr ki lakta bhai ga donot jang u. Utau ukpa ulong tekan longkum no wat lada ukon janga ulalet. Hato kari kam long ga basngan. Kini ki kentien ki bajem ndri ki bajeliau kila pendap Uji Tendra Singh daga mensim idri bamla ban pendem. Menta udang ye kendo bat ki babon ki long yeng jang ki martyr. Ulalum wat eka kendau ne ki kejat jang kumba hajar sans pa ngot ki kime ki kepa jang ki martyr bat ula penne pensa yaka rengkat bat u. Kani kalong kenuksa ke baim jang ke jing iet bat ke jing IT lot jang u yaki sipai jangi. Ka jing em jang Uji Tendra Singh ke hikai yangi ya ke jing long basisha jang ke jing idri. Para nong syong senong ba iet hagini ki sngi pila bani I ya ki solar panel ki basai ki tnum yeng. Hagi jingtai ki bajrong bat wat haki office sorkaru. Ki breu menta kila sedang ban sngo tho ya ke jingdan kam jangki bat kila pediang ya ki da ke jingmut ke baple. Namar bakari jengi kalong ke bala kerku Shibun da ublai sngi. Baleng yang pendan kampura ya ke bor ke bula ai hangi. Paralok ke bor na ke sngiru ke penkelai ke jing em jangki nong rap jengi. Kijuk ki lengkha, kijuk ki jing trai shitom, kijuk ki nong rap. Hendrai menta ki sok jeng jing trishtom jeng ki kam krau Shibun. Kani ke jing kala kelawan lengba ki solar pump bat ki solar rice mill. Menta ki babon ki jela ha kelengkari. Ladap bo de ki spa teli ki solar rice mill. Kini ki solar rice mill om tang bagi la kentio ya ka yok kokot jeng ki nong rap. Hendrai ki lawan ra ru ke jing syai ke betemai ha ki dur kemat jeng ki. Paralok ka devki na Bihar kala penkala ya kalawai jong ka shnong jong ka lengba ka solar pump. Ka syong ha ka shnong Ratanpura ha Muzaffarpur. Ban mentala khot iet ya ka da ka solar didi. Ka jing em jong ka devki kam syum lalong ka basuk. La pensyong kurem ya ka ha kerta ka badang red. Ka badan tang ha ka jaka ka baret. Ka jingkit kliet jong ka ru ka dani ki sangut ki kuon. Bat klem ka dor ka basai syapang kalawai. Hendrai ke jing shlur jongka kam syum ladu satya. Kala long ke benta jongka kenhuan yarap lade, ha ka bakala tip nengkong syapang ki solar pump. Nang ta kala sedang ya ke jing persang ban penyo kawai, bat kala job. Ka solar pump jongka solar didi, kala pen kala dor ke shnong jongka. Kam menchua, ka jing ai kalong ka bala tang hagi jaka ke bahe tang katto ka ni ekar ke jaka rep. Hendrai menta da ke jingdon ka pom jong ka solar didi ko ka poi syapalat saupo akar. Ki wei pat ki nong rep jong ka shnong ru ki ledon bentalang ha ke jing temu jong ka. Ki lengkha jong ki menta ki long ki bejerngam bat ke jing kamai jong ki kelanang Kiostat. Paralok kam menchwa ke jing em jong ka dev ki kala syakang hapo ki saukun ro. Hendrai menta da ke jing sngo scam ka bapura ka penyat ala kakam. Ka kamai kum ka solar didi. Bat ka bakam sngo tenat kalong baka pediang wat ki jing siau ni ginong rap leng baka UPI. Menta ka shnong barok ka we ke pet chaka da ka jing buram ka bakrau. Ka jing trish tom baka jing I jingai jongka kala pensisha baka bor na ka sngi kam day tang ka telong jong ka boarding. Nrei ka day ka bor thamai ka bon ra ka jing shai bat ka jing kala ha ki shnong hakal lengkari. Para riba iet ha ka khatsan tarik unai lur. Ngin sarakhe ke lengkho sngi kha jong engineer bakrau jong kari
Moksha Gundam Visves Varaya kum kasngi jong ki engineer. Ki engineer kemdei tang ki nong thawi ki machine, ki deiru ki karma yogi, ki bapen kalai ki jing po sneo sha ka jing shisha. Ngas ngongo da ka donot baro ya iwei pe iwei engineer jong ka rijungi, ban ngai kublei bat kit bok kit ruyang yaki. Paralog, ha unai lor hi ngin rakheru ya kasngi kentang Vishwa Karma Jayanti. Ha ka khat nyau trik unai lor, ngin penan buram yu lot Vishwa Karma. Ya kini kesini la IT shiki hinmen ki para Vishwa Karma jongi, ki bah ki babon pateng, kila ra shakmat ika riti dustur beruspa jong ke India, haka kam shna jing shna, ka jing tebet, bat ka jing tip. Ki misteri, ki nong shna jing shna daganar, ki nong shna ksiar, ki nong shna khieu, ki barikor, ki nong shna jing shna penwandur jongi, kila long berbor ka nong rem jong ka jing roi kari. Ban kershan ni kini ki hinmen ki para Vishwa Karma, bad ka jingno senyang ba koridor jongki, ka sorkar kala sedang ru ya ka Vishwa Karma Yojana. Paralog, menta ngakwa ban pensengap ek audio recording na ka benta jongpi. तो ये जो मानपत्र में आपने लिखा है कि स्टेटों के बारे में मैंने जो कुछ किया या हैदराबाद के बारे में हमारी गवर्नमेंट ने जो कुछ किया, ठीक है किया, लेकिन आप जानते हैं कि हैदराबाद का किस्सा इस तरह से हमने किया, उसमें कितनी मुसीबत थी। सब स्टेटों के साथ, सब प्रिंसेस के साथ हमने वायदा दिया था कि भाई कोई प्रिंस का, कोई राजा का हम अलग फैसला नहीं करेंगे, सबका एक हिसाब जैसे सबका होता है ऐसा उनका भी होता। लेकिन उनके लिए हमने वहां तक अलग समझौता किया। Paralog, kanigadi kesur jong Iron Man u Sardar Vallabhbhai Patel. Pila ban sngau ya gejing sngau si ha kesur jong u ha ba Ukraine chpang gejing ja ha Hyderabad. Ha benai ban wan unai lor ngin sekan mau buram ru ya ka Hyderabad Liberation Day. Une udehi ubnai bangi ken mau ya gejing shlur jong kitigi riu shlur baro ki bale shim banta ha ka Operation Polo. Kumba pi baro pilatip. Ha kapor bagi India kalayo ek jinglat luot ha unailar ke senem syajar kendai spak sapuhnyo. Ke Hyderabad keladon ha ke jinglong ke baper bak labak. Ki jingle ben jong ki nizam bat ki razakar ki lanang jor menakesngi. La penyap iki beriau wat namar bagi penher ke lama lairong ne wat ha bagi ong Vande Mataram. Ki kentai bat ki baduk ki la syak penshitom bha. Ha kata kapor u Baba Saheb Ambedkar ulama ham bakane kejing kala nangjor hado kata-kata. Haga bakat do u Sardar Patel ula shim kene kakam halagi jong kikti. Ula pen kre ke sorkar ban sedang ya ke Operation Polo. Haipor ibelengkot ki sipai jungi kala pelat ya ke Hyderabad na ke jing sensyar donbor jong u nizam bat penlong ya ka benta jong gari India. Kari berokawai kala rakhe ya kene ke jing job ke bakrau. Para riba iet, shano-shanoru wapilet keleng ke perthai, pinsa saki ke jingta ke bajeliau jong kalariti ke India. Bat kani ke jingta kamkut tang haginong ba bahe, ka im kumjo haginong rit. Dangshan, kanuksa ke bakta ke donot kalawan na kawai ke shnong rit ha Italy, ka Camporo Tondo. Hangto la play umat jong Maharishi Valmiki da ke jingburam ke bakrau. Umeya hangto bat ki babon ki reu pau kumat jong ke imlang salang keledon bentalang hakne kesngi. Ki brio hangto ki bari ke thammai ne India ki basyong basa ha Camporo Tondo ki dap da ke jingkemen bat ke jing sngo sarong bani iyo mat jong Maharishi Valmiki ubayang halor ka khendau jong ki. Ka kubor bam jukot jong Maharishi Valmiki kayai beteng ban ai mensim ban yalam bat ban kentio ya ki brio baro. Paralog, ha kabas sedang jong nu benai, ha Mississauga, Canada, la play umat bahe jong u Prabhu Shri Ram u Bajrang Sanpuwai Phut. Ka jinglong jingman hangto kaladap da ka jing IT bat ka jing sngoshit rahem, bat ki beriau kale shim benta da ka jing kemen ka bakrau. Umat jong Shri Ram u lawanra ya ka jing sngo sarong hagaran san social media. Ha ka ba ki babon ki video jong kane ka jing play kila poi shekeleng. Paralog, ka jing iet ya ka Ramayana
bat ika lariti ke India menta kelapoi syaman laki kendong jong ke perthai. Harasha dan kowe ke jaka ke belah tibha ke baki khot ke Vladivostok. Bon ki brio ki itho yaka kum kanong ba. Hakaba ke portlang ke jing kriat ke juhiar syaka minus arpau newat syaka minus laipau degree Celsius. Hau niu benai lapen long ya ke jing peninam ke bapela hangta. Lapen i ki jing draw bela thau de ki kena ka Russia. Halor ki phang baper na ka Ramayana. Rengkat bat kania lapen long ru ya ke jing Yakob. Da ka basakhi ya kum kani ke jing sngo tho bat ke jing sngo ngo ke banang roy ya ka lariti ke India hagi benta baper jong ke perthai. Ka pendap yang i de ke jing kemen bat ke jing sngo sarong ke bakrau. Para nong snong ba iet katung ilapoi artat syakabakot jong ne ke benta jong ke man kibat. Hagani ke por kari barok kawai ka ngam jeliu hagi jing rake ya ka Ganesh Utsav. Hagi sengi banwan ka jing syai jong ki babon ki jing le kemen kan pendap ik jing im jongi. Hagi ni ki jing le kemen wat juklet ik mensem jong ka Swadeshi. Ai bagi jing ai sngob ha kin long ki balashna hai India. Ai bagi jan kin long ki balathan hai India. Ai bagi jing pen itnat kin long ki balashna hai India. But ai bagi jing syai kan tengshan na ki syarak balashna hai India. Haman la ke jing don kam jong ke jing im tungin jiet tang ya ke balong Swadeshi. Ong da ke jing sngo sarong kane ke de ke Swadeshi. Ong da ke jing sngo sarong kane ke de ke Swadeshi. Ong da ke jing sngo sarong kane ke de ke Swadeshi. Da ke ne ke mensiem ngidai baniat chakmat kawai ke jing perta ban penpau na mela ke jong kawai ke lenti Atman Nirbhar Bharat bat kawai ke thong Vikasit Bharat. Paralog hapadeng kini ke jing le kemen baro yai beteng ban penlong kongsan ya ke jing le khoj. Namar habadan ke jing khoj ke jing kemen jong ki jing rakhe kanang roy nangsan. Bat paralog to yai pha bon ki khubor jong phi na ke benta ka man ki bat kumba pijule. Kawai pa kawai ke jing ai jing mut jong phi kalong ke bakordor bha na ke benta kene ke program. Sngob ha bania sam ya ke jing ai jing mut jong phi bat nga. Ondang ile kendo ha ke sien ke bansawan ngin se kren shushu ya ke bon ki mat ki bathamai. Kublai shibon